Haka Regional Committee Assam Meghalaya haka pratarik nailar kalarai ban penbet ya ki jingkhaja put ha West Khasi Hills District. Yaka nikarai la shim haka jingalang joint meeting kabalong ha Guwahati. Chairman Regional Committee West Khasi Hills bat Menteri Sorkar uba Apol Lingdo haka jinga senran lang UMLA Remington Lingdo tongkar Methodist Dakar bat Remington Moment kenthop yaki MDC bajop pengrop bat gijur merthong nalor UDC SP West Khasi Hills. Katba Chairman Regional Committee na Kamrup District bat Menteri Sorkar Chandra Mohan Patawari lasenran lang bat he officer Sorkar Assam UDC bat SP na Kamrup bat kiwei. Uba pol ula ong ba kajiya kren kalong kabasaiso balarai ban jurip shen ya Langpih. So here's ngidang syudap mentan ya ka jinga kren kabalane bakashikta shiteng jong ki atli ki Regional Committee halor ka jinga kini put apreng ka jila Assam bat Meghalaya but kumba kipai ba kin kan mau kani gede ka kam ka ba ngi beteng benta benta ba ar ne ka phase 2 jong ka jingi kren hadin jong ka MOU pedeng ki art lagi jela bala sain harus nem araja ar way dem menta ka sngi ka jingi kren ya ka ba nilayo angni ha Guwahati kalong ka ba seiso bat ka ba ya haglenti ka badai ya ka jingi kren nakal yang jong ka jela jongi alai lam ya ka kanun kumu chairman jong ka Regional Committee ka badai bat ka West Khasi Hills bat kerpang ya ka Langpih sector ka jingi kren ladan langru ki MLA ki ba kentop ya ba Methodist Dakar ba Remington tongkar nanta ba Remington Moment ba job pengro ba jigur mertong DC West Khasi Hills SP ADC kiba mikmat ya ka West Khasi Hills District ya ka meeting la chair dau minister in charge jong forest jong ke jela Assam bolong ru chairman jong ka Regional Committee na benda ka Kamrup District Mr. Chandra Mohan Patawari aga jingidan ringkat jong ki officers jong ka jela Assam gentup ya ka DC padu SP jong ka Kamrup District ke jingikran kalayat bed pat kalayat hakalenti ke ba ngasno kadan shibun ke jingkermen bangila pan wanra ya ke final solution ya kani ke jing ya kini put pat kajing shongs ear ke chongki pat ba ha kita kaput de ni kabangila ya menjur kalong ba kabeningkong jendon ki snong ki thau ya ka bangin submit ya ka list syaka Assam ban kam bagi dai ki snong ban tigna bagi ki snong ki ba la shong snong de ki brio ki jongi bat ki ba ki dai ru ki voters jong ka Meghalaya bat ki dai ru ki caka ki ba ka Sorkar Meghalaya kalat he shubun ki scheme ling bagi ni ki sistem berada da borok bat ya kita ngi community bahkan boy syaka ba ginyo pan pai ki syaka jela Meghalaya ka ba ar kolong ba nilai penbaik ru ba ki don ki problem areas ki ba sa sedang ka tu ba ni dali ki ba kadang don ka jingya tan telai apa dengan jingya kam try joki artli ki jela bat hari ke benda ni la ikut bangin identify ya kini ki problem areas daga pa ai ka tengi ki stong bat ka map ki jonki
bat yakini en rapat ke meeting ke banlong hadin jong ka sengi light load ke pemut hadin jong ka khat santrik mentau benai ke banlong hasilong di kebalai kelong ban dalam dep kita kikam barok kini ke art league regional committee kinlet syah katai katahan Langpih banjengok ia katuk ani kisnong di badan ini ka jingya bat bangin ya kenduk iki nong sensyar snong bat kumju ipai ba nong snong jong kita